Halo. Halo Bajo na DBRYN. Oi. Ay, te kumno. Kumni dah. Ay te ngam panjing bet siya balik reaction yang tu jung rai jung pisiaw NONGREP mah. Toh. Te kalong ba em? Mana beringnya ka tu la? Ring ELVEST. Jung ELVEST THABAH ada dekat plat mah. Ring video. Yetem pisia. Ruai kintiw. Ruai kintiw. Lirik saya mana buat ha? Lirik sultan kintiw. Ya production banyak ka Unilem na DBRYNRECORDS. Toh. Kamu laingot ki tim ni la long dai na kawai. Kintiw mapisia DBRYAN bajong ELVEST THABAH dai. So itanat ba pia long combine lang komni PS tu jimut iwai la. Itanat. Namar hawa kadu itu ke teamwork ni jing trailang habandan la. Jing trailang mah. Kanam long kabajok lain ada sam ke jing trailang jong kini baroh likely. Para hasi hab yarap mah. Tai. Te fidan ke message ba finai gini saya pat ba bapet mentah. Ka kubor hi ka bang ikwa ba kan poi se ki pat ba kalong ba namar bang i ba ba namar ya kan jing roi tu ni tho hadin ke jing yo i jong i ki ki baja apo ke jela khamtam hani kapor khamtam kapor lockdown mang ni ba kinong rep ki sen den tar ha namar ki mar ki mataru ki mar ban tanya namar ba pun ki kendon nang ta hadin ke tu ke dalawan ke yu ke jing knyat dor na ki brio la ni ki mahajon ni ki kinong rep khati dan ja jong ni kita tai ke penlong ya yang iban ai buram kerpang dengan jing roi namar ba yo iban ni syambau NONGREP be we budlum jong ka emlang ka salah kata ini kwa ba kan ni ka message kan poi se we nong snap bang ikermen ba ki nong snap ikin ai jing kersan ya ini ki NONGREP har jela jong ni kan ba ki kila ban tiu sakrang ba ni nang yo bun ki NONGREP na kena sama ka long ka bajur te ladang ini na sama ni na sama ba na akan kadap karyan kan long ka jing ku bakra ke jelai mah berapa kadai tan kata hi ngapa ba ke baroh nong sap ki bala snap ba kamtam ni kinong pai ki baju pai ya kini ka channel jong blog babang mah ngakermen ba pinga pen SOHKHMOW pen SOHKHMOW mah toh tangkat taf ka badong kata hi ko abanong nak kinang ka kan hun DBRYNRECORDS ko ban ai kublay ya baroh kinong sap ki blog kerjaan ni nak support John kublai shibu ni pima ba phila sha nga bale reaction video ber komjuru ba phi ai min sim ki NONGREP ba phi ai min sim ki NONGREP ma ko ma phi ki NONGREP ki digi backbone tai ki digi sieng butlum jong are num tala dekat kunum ta tom junlei itu ma to SOHKHMOW halo SOHKHMOW dur ba jong ari kunum tala dep phone na sale halo SOHKHMOW dur na te hot parlok ba jong hot ki DBRYAN ELVEST THABAH kintiw kirwai ki ai ka buram na mentah ki NONGREP ko mga ong fi ki de kani kasieng butlum jong gari Meghalaya jungi jong gari khasi jong baroh hot bar kumjurum tasi ka de ka shat NONGREP te kwa ban ai khuble ya baroh hot ki bale niam hapo shat NONGREP ki bale shat the ki bale snobha ya kane ka jingle niam jong ki kanang penbha penroi ya ka yeng ka sam jong phi bat baro up phinya don ka bor ka bokot ka bakhya baro hot ma hot pisia baro hot ta kwa ban ong ngai pisia baro hot te chol kalam pen slam ngi des dang no egni reaction ba ka link jong kar ma bu po description jong ama baro hot chol pat ba ni so jai tak ELVEST THABAH studio ka kunup bang ada kena bro NONGREP mah kena kerteng jurai NONGREP DBRYAN kintiw ni DBRYNRECORDS tu ke we bersupport kintiw te wala kai kintiw te dan step la iwat rid ura ugay ba handsome kat no ru em ugay ba handsome kat no si sini i kintiw em la umbet shisha sab kal lyrics mo ba la ijaja uso NONGREP hanong kindo uhapan siya naslap nismi la
laki kamban tray like baleno kadon ka od kadon ka thong la day happen thakba nila day halom halente isaw Đi con nhà khét Phải đi Đi phải kì xíu cho anh lại dân lúc phải ngắm thóc ra Ý nó mỹ ra Chú nó phải đi bà chân Phải kì dân lúc kì xíu cho anh rồi Dengan Sengau tenat Sisa sung tenat Ban ong ka jing im unong kondong Jing sengau tenat Syada berkat Gila Kiki men step sau Kat na baji Lai baji kiki Sau baji la lek selingka Lawan pasi Dang syua bandum Labam ja pra baji Plak lalip apa jing tiam Dai na kumangi sini sesorte Ani tia step sini sesorte Ma Tenat Ni si Babri ketiup Isiar usdi no tu isiar Penkela chili chicken without chicken no itu isiar Penkela no chili chicken without chicken no Tidak thang ke tu isiar Oh, istirahat di Pulai. Step kumju lawat ura Shaling ka panletray Uhaban siya Naslab nismi Laki kambang tray Like baleno Mama Bryan jungi hang ni pej long bit thik kum tu cowboy sisa di Django long bit thik kum cowboy sisa itanat mo ka bazwa ka video itanat ka jingrai su tanat te ya ngini snap shoot kham shkman ka od kadon ka thong la day happen thakba nila Tenang ni kayang dai halom halenter kisaw samoy lumaki uba shaling ka banpo Shaling ka kathong ka tep hakirup komba per uyu kakti Bryan mentan ketak itu kulai tu am plan mensdi kulai tu. Baik Bryan ngetip hisalak ha. Wat plan mensdi so kulai tu mah. Jokes tu. Tah gini perlok songa gini siapa. Makalan baik. Oh, cakap. Di start long cowboy siya. Lay ha pasyak nyot kathit kasil hayo ha la jing im ban im ha marwe yuk sad hi don mano ro ya u ban isen Pangmensim na ang tama. Ada. Halente isaw samoy lumaki uba shaling ka banpoy katung katep hakiru komba per uyu kakti uyu kalwe Ay. Video ngapet sa ikan tiu bah brio bah ngaru ngaperkat ngaku arwai lah mat kentiu. Toh baik ba. Hoi. Hoi gina perkat mah. Ngidi ban ai bah ke buram sisai ginong rap mah. Ginong rap kembang ai bisa gidi sieng butlum singi baroh hai. Kelam ginong rap ngimyo bam. Ngimyo i mah bro. Ngimyo ratang man bam ui. Henry kabakong santam du kolong ba. Kata orang bunong rap hapok Meghalaya kata kadang best bah nomor balai
ki import export em kendai min napo ka jela jongi kan mo nomor teng u khau ku ba teng hawan kit nabar nomor ba duna pelat hang ni hapo jela jongi te duna pelat ndai tangka kamrap ndai kiwe ki jat business rumah to ni i baka jinjar kam ha ki ong ma ka jinjar kam ha henrei ka kam la di ka babon ma phila ban le ha babon ba kamri senyang ka kamri masi ka kam rap baroh hai ki kam ban supply so ban le ki ma ka bon ba ka kam henrei ngidi ban wat lenti te pat ba hot kena samla bar khoi ba pet menta wat lenti se wat lenti lada pipli lada fitiet kan ple ka jingkhang kan ple ba kumbo ong phareng when there's a will there's a way ka baroh khoi du lada phik don ka mon hi am ka lat kan ple ba ya phi lada phiap try pa de kan ndai ba pinshong na jing thia pinshong ha shuki he pinong kwa le kumta khlem le pa ma henrei phia wat phia mi phia pinstom ya de ma hot na ya ap rathan re ta ka kam sarkar henrei ni trade ka kam la de kai ma kata ka long kwei ka long independent phio le ka ba mon ma hot ha itanat ka jing le jing DBRYN jing kintieu ba jong ELVEST THABAH ma ELVEST THABAH ibla ringi ni ka video ikin tio ibla arwahi ibla thau hi ka lyrics ki DBRYN ki ibla apni ya ka jingrai ya ka sur e ma but ki rai ki ai buram nam ta ki nongrep ka tu ka long ka long priceless ka long ban thiet u phimla ban dir u phimla ka long lung hama itanat ma de hoi ka lai kudos ka team juki baroh hoi de pat ba kan sebut ka link jong ka ni ka jirai hapo description jong ha de select check hima PCA select PYNSHONGDOR sama PCA de kat ni ngira pa bakut mantasingi tu hoi PCA ngale video mensingi ngam jule video ngam jusna video deng abun kam plat ma ni tu hoi PCA de hoi pai ba ngai PCA duduk komen sie tengila apa isya bakut jong di video ngandok na PCA baroh hoi gitu de hoi ngai PCA baroh hoi teng ngai scam pia don ha ka bor ka bakut ka bekya pai ba baroh hoi de chal ngin sai kan du pa de hakawai ka singi hoi bye bye